Hakane ga janme sachisian pat ngi naga Grace Worship Center iwan ban pedang skop haya phi iwei baro ki ba petna ki jing ki sam ki jong phi lyngba kani ga live sachisian pat ngiwan ban ai ga jingkyrkhu Blei bangi pedang skop haya phi shakani ga jing sang ka bangi rakhe ya ga jingdap snem jong ga Grace Worship Center naga jingmen is nguh Blei naga sngi yaga jingdap snem jong ga Ministry Grace and Worship Center ni naga Grace and Worship Center branch nongpo Inai we jirai bekerteng blessed 5th anniversary. Ke verse ke bening kong ke YouTube ba iwan ban nguh yo try ki kamba ajungu. Ke verse ke baar ke YouTube ba ke Grace and Worship Center ke ke boram ke jo try. Ke verse ke balai ke YouTube bangilong ki sakhi ke jo try. Iwan ban nguh try just Kita keborong ke Blei. Amen. Tôi sẽ xiên ngân ai cái jing tháp tí làm ta cả branch nông po. Jing share ke jing sakhi sedang thia snem ladap nam padap ngam tiap nrei ngi ibu Blei usai shibun ke sakhi jong Blei bat ngangai unang yai sei nang ni khmat ban penon brom ye ka kerteng ke jong u